Penrem juru coach ka Remo ya kan ke jingle Unimar hatu Unimar ulele sebapalat. Ka Santos FC kalarung sya ka quarter final chongka Copa do Brasil hadin ba kalala ban pelim da well not goal ya ka Clube do Remo. Hadin kan ke jingila kai long ba Unimar ulapan mi ya ka jing ya ka jia ha kalenti ban le sya ki dressing room ba laong ro ba Unimar ula perta eliminated sya ki buar penyaj kirang yelkai pat kinong kersan jongka Remo. Ula syat ula perta da ki kentin ki bakhor sya kinong penyat jongka Remo. Kanika jingya kenat kala nang jor karhadu ba kinong para jongka Santos kila haban tuklar da kebatan no yau Neymar na katika jingya kenat pat khanglat yau Neymar kenang banem don ka jingya primong. Laong ro ba ki pelok jong u ka Santos kuntup yau ka bigol lai ba ki supej ya katika jingya kajia da kebas ngau ka jing keli hang ne kami balai Unimar ule kumne katkum ka jing yatu ki kubor laong ba ka jing bitar ka lasdang nadu badang yelakai ki nongkorsan jong ka Remo kila keno keren ben bat perta persya ya Unimar ha ka jing lekai barok kawai Unimar ha ka neka jing lekai ulumi madan kumu pliar song bench bat u lawan mi madan ha ka kalamit bat ha ka menit ke ban nyau pusau u leyo ban asis ha ka ba u Roni uleyo ban tep ya ketika bol bala asis ta Unimar bat kane ka sikol jong Roni kala penjob ru ia ke Santos ha kani ka jingi kun round 16 bat penpoi ia ke Santos sya ke quarter final. Hadin kani ka jingi lakai bat hadin katai ka jingya kenat nakaling presiden jong ka Remo u Antonio Carlos Tanho ula penrem jur ia ke jingle bat ia ke jinglong jong Neymar. Ulong ba kamlong ka badai na ka banta orang yelkai bala paunam ba unle kumne ulong ba Neymar umnang ban pen iya kata ke jing stad jong u bat ia ke jinglong jong u kum orang ba.